vlog ki baju pet ya ka Good News TV. Na kaliang jongi kum ke jeseng samla balang presbyterian mautawar ni pediang sngop hai pi syakani ka janmiet ba ka jeseng samla karakhi ya katayo le kemen jongi kum ki samla ha katayo youth week hakani ka janmiet ngidon ya kinonge shimbentamo ke ba ka jeseng samla hi kalabo ni sngop kemen ya ka ban pentep shapi ba ka jeseng samla kala khot bat ai bentaru ya ki argot ki nongrai kata ilong iba eberwel el nong klau bakum juru ya iba rupari nong rom hoat ngidon ru ya inong rai na i temen basan rang ba jongi i temen basan es kharbithai ngit scam ba kani ka program ka ba pinsu iling ba jon ka program ka bangila penbet na kani ka jesek samla jongi kandolong ka jingmen toy bat ka jingker khu ya philang baro leng ba jongani ka jingra khi jongi ya ka tayo le kemen jongi kum ki samla Eng habapoy hakapudlan kisudlor dan ki oman habai kiban ki jinjenjar ngayam sutrai ngalen yar Jisu uyo iakana kershan uyalam yanga Umni nga imenta
chân đã lây lây chỉ Bà Nga đang trong bánh bơ David sin das mau pustai Di jing long jing man hada birthday No das no shirtay Let go born trong người áp lấy ngã sông thua gặp lòng ấy ấy gặp đây ya rap ya nga wadi no ya namaruwe Di omba di wan bantele Eliong ru di bekerte Let go born trong người áp lấy ngã sông thua gặp lòng ấy ấy gặp ya ra ba lệ wati no ya nga maruwe Rap ya nga ya rap alay wadi no ya nga maruwe Hồng đại con mô trên yam bát trên lên đại ya đi ta qua lao bên kề nam hao tử thế kim hoa hoa thế nhẹ lòng lạc hành trên trái sơ quê Hồng đại con mô trên yam bát trên lên đại ya đi ta qua lao bên kề nam hao tử thế kim hoa hoa thế nhẹ lòng lạc hành trên trái sơ quê ta thêm cho bên bên ya le ma thêm đi ta đi cha lên lòng yai cha chính như tu ai mà cười ca khi ta siêu hoa thế sơn quan chi xa Hồng đại con mô trên yam bát trên lên đại ya đi ta
poi so shaka ye ki ba pi dai ba poi ba jo shaka jong ka balang ba pi dai ba poi ubele do ta ba pi Hakan ni kapor ngadon bat nga ya i temen besan rang ba jong ka balang Presbyterian mau tawar tinggal dak bagajing so komen ya kaban ya don bat pi temen besan haka bakum kanika por ya ka bugin yo pan ya keren kat tu kat ni mo hap dei hakabi dei bat kanika jing rakhi ta yo wik jong ki samla ti temen besan dak ka buram ngakwa kaban bu kendiat ka jing kali nam ta jong pi hap deng jong ka jing ya lenti kum ki samlaคำตามมีกับจิงกับจงพีบพิลายลิงบานะดูกิปอร์กิบาคำมันชัวมอกิปอร์กับพิลาเดปัญญาลิงบากับจิงลงซัมลากับจิงลงคำตารังบาเตอร์ฮัดูพิดอนฮักนี่กับคลิปมัดกับคำตากุมอินองชารายบารังบาจงกับบัลลังที่เตมันภาษาก็อันกลีพีกับจิงโยอีจงพีกับจิงยาเลนตีกับจงพีบัดกับประเดกับจิงโยอีกับจงพีฮัดูจงกันนี่กับคลิปมัดกับมันตามว่าฮับเด้งจงกับจิงยาเลนตีจงพีบัดกับพี่อมารุเป็นยาเชมบัดนี้กุมกิสามลาหากันนี่กจุกกับมันตา Tenaka liang jonga habanga kertang den yaki sngi ki jinglong khna jinglong samla banenu jor bat kini ki sngi ki bamanta kalaya pher bak labak ho oj min shuangi don ka man sem henry ngimla ban pen pau sya ka perthei ngiduna ki jingnang ki jingtip kawan keduk ka kerdo henry ngi sngutenat menta bangiu i ki khun samla jong ka balang kumbaong ketuka tim ki samla ki bakermen hau trai da ka bayai upslem hadu kani ka por ka mamenta ngayo i bakalara sibon haki benta jong ka jing syakri yau blai kum ki samla nadu ki jing ruai nadu ki benta ki babon kalalong jing kerku na ka menta ka balang na ka menta ka district na ka menta ka presbytery na ka menta ka synod hala ka jong ka balang ka bangadon kum usyakri jong uplay ngasnguban ong na ka menta ka balang presbyterian mautawar ulara yaki bedok na ka kendo ula kentiu yaki rangli na ka lusbo kane ke ike baro kadai ka jingaram ke jing isnai ke jing don kat ke jong play ngila ban ong ki samla jongi ha ka balang presbyterian matawar kim sim sa den shu ngila sedang yelong kumbe long lem ki wei sedang ye pau te kane baro om ke jing la ke jing start ke jing nang ke jing tip ke jongi ke dei ke jing kerku ke jong play ngasung tenat ruah kene por jan met ngayo ban sim benta bat pi ke samla kum bangala ong ha ka pasdang ngasngos kuny nakam taban ya don bat pi ke samla ban sim benta ha ke jing ruai kata kalong kumbang laong ka jing sim benta ke jonga kalong ban ai men sim ya ke samla kumbang laong pa i ru i ruai te kat no tam mangi te ngalaong ru i kitu ki poetri mo weng weng kunyang kong weng ban barendang kumpi ngam nang weng weng kunyang kong weng tang poi ketelang pija no jelang te menta ka dei kesenrai don kat ne yo nda poi ka telang po yo ja no temlong te kane ka jing don ha kane ka jing yeseng kum ke samla bangi ai ke jing ruai kan ra yangi bangin yai ne ha kane ka jing long mesem bat ha ka jing ruai kublai te teman besan kublai shibuan iketien ke jong pi te to haswai ka begini apan kut mo te ngakwa pada ken na kaliang jong pi kum inong sharai mo ka balang yo le sidang don shibuan ki samla po ka jong ka balang ki bompat don ruah ka pukum kani ka janmien pat kum juru na ka benta ki weru ki para samla ki badan hakani ka rikasi jan tia ka jongi ki bom iet ya ka ban syakri ya ublai te ka ei ka jing anglut bat ka jing kentu ka jong pi ya ki long yeng kristan ki pukum kita ki badan ki khun samla tenaka liang jonga kabangadon kalong ban kentu iki bakin wan syakani ka jing sang samla bat ban sim benta haki babon ki kam jong ka jing sang samla henry kamlong kum taru henry daladeru nga persyang ban penpau ban long kanuksa babha nakam ta ki samla ke ai pada ka jing kentu ka jong pi kum inong sharai hapo la ka jong ka balang bat sya kita ki weru ki badan hapo kari khasi ba iet jongi ka jing kentu ka jonga ki par samla ki badon hakari khasi ka ba iet ka jongi la kalong
ki balong kristan na ki bamlong kristan kin kiar na ki jing melian bersneo wat ki balong kristan ru kin yawan she ki jing seng kenang bakin lain na ki jing melian bersneo baro ti habangi don ha kabalang habangi don ki jing samla ngi penlet jing mut ye ki babha ki ba pen sngubha ye ka yeng kesem ki ba pen sngubha ye ka balang ki ba pen sngubha khamtam ya ublay ladangi jingai na ki jing syakri kamut ngi jingai na ublay Timet pesan kuble shibut uble nai kerkui pi penang yo ekamet bakoit bakia bat kam tam penang la ya kaban syakri uble haki puar baro uble nam tabrom chaku amen tiling bajoni ka jan miet ngadon hang ni rengkat bat i pastor ibadai i pastor in charge hapo kabalang jongi hang ni hapo mau tawar ti khendiat mo pastor nakaliang jonga ko ban shibuk ka jingkeli hakabiyadai bat kanika program jonga nika jan miet ka pamenta ti ka i pastor ka jingyo i ka jong pi habangi penlong ya kanika choir singing festival ling bajoni ka jan miet to hakabaning kong hinga penpawi ka jing sngongu ka bakraw yu blay hakabadai da ka jing isnay ka jong u ngilala ban pendep ya kanika program kumbala yalam bat kumba la shania da ka music and singing committee ka bahab ipo ka jing kedup jong ka jing seng samla jong ka mau tuar bat habang persyang ban pek ya kanika program persyang ru ban da thau ban da wa kai ka ba ngayo i kalong ba kanika program kalong da shisha ka ba shirham bat ka ba idon ya ka jing kermen namar habang yo i kumba philapan pau ka ba sedang ketika sin ka baningkong ha ka bangila banya lumlang ka we kum ka balang na du kinong syarai jong ka balang ki dekhot jong ka komiti balang ki long kme ki long pa ki khun samla ki hep ki baret ringkat ru na ki southly ki jing senghieng ki badon po laga jong ka balang bat kladai ru kasngi ka ban pansa jeng kan mawi nga ko pastor namar bang yo i baka don ka khubor na kam tak ni ka lawei ka banwan jongi bat ya ka jingat lenti jongi kum ki khun samla bat kata kalong baka jingat don benta jong ki khun samla ha ka program dengkat hibat ka balang bro ka wei kumba ka ong ka thim ya ka baka jing seng samla jong ka KGP assembly ka labu leng bajun ka snam ki samla ki ba kermen hau trai bat kum unong syarai jong ka balang ngadon ka jing kermen ru baka ni ka program kan long kum i pliak ding iban sapriang ningkong hi ha ka balang bat kum ju ru na ka benta ki wei pat ki prasamla ki ba page ya ka channel bat ki ban sakhiru ya ka bau blai ule nam ta ka buram ka jong u bat kata kong versinika ka bang yo i kumu pastor bang i don ya ka jing kermen namar baka don ka jing trailang bat ka jing shimmen talang om shu tanda ka jing seng samla rai ringkat bat ka balang hi barok ka we ei ka jing yo i ka jong pi pat ka jing kentu ka jong pi pat na ka benta kita ki weiru ki samla baka KGP assembly ling baka je seng samla hi kalabu ti ka ei ka jing kentu ka jong pi na ka benta jong ki ru tito ka jing yo i bat ka jing kentu hi na ka liang jong aku mu pastor ka kwa ban penpau kum ne kum ki samla kristan ki banget yahu Yesus Kristus ki don kam ban ya ki atli ki jelli jong ka jing im bat kata kalong ka jing im kum u banget ne kum ka banget hala ka jong ka balang bat kum ju ru ya ka jing im kum u banget ha ka im lang ka salang tika ei ka bangayo i kalong bangi im ha ka por ba mangi kum ki khun samlangi don ha ka por ka ba don ka jing pen ki win bat ka don ka por ka bawan ra ya ki ei ki bam kermen ha ka jing im leng ba ka jing lenti jong ki ka ei ka ba kum kata ngi im ha ka por ka ba ki samla ki mat ya ka jing ka jing lenti leng ba ki jing shem ki jong i jong ki ha ka jing im samla jong ki ka ba teng teng ling ba ka jing bom yo kam yo jam bat kata ka wei ka ba penduk jing kermen ya ki samla bat ka ba ar habadon manur na ka yeng jong ikum ki khun samla ki ba mat ya kata ka jing syak tenju ka jing im leng ba ka jing bom yesuk ka yeng kesem na se don ki men ki para ki belangam no ka jing di ki ba pen buat bat kani ka penduk i ka jing kermen nam ta ka jing im ka jong ki kum no on le ko no tai pat ya kata ka yeng bat ka balai ka long ba ki samla hi ki mat ka por ka ba
ka jinget ka ki phalo leng ba ke jing hikai ki babun ba teng ka penduk men sim tip ba ni ka lenti ka bangang la jiet tip ka pen biang ka pen im nam yanga ten ni ka khubor jong ka youth sunday la ni ka theme jong ka youth week youth sunday ka bo i ka khubor ba bha shangi ki samla ba pren ki jing la ka long ki jiet lenti ba shimet ka yeng ka sam ba kum joru ban bat skam ita ka jingai to kermen phi hau trai marong trai wat ki khuslai wat shep ting na banga ngala job ya ka perthei habakat kita gi jingkular ki bau trai ulah kular yang ngi scam ba kumbau la kular unle kumbula le ki ringai na men hendai baki kular jong ukilong ki ba janai bat ki balong ki ba hoot ba ngadon ka jingkermen ru ba kanika snam kanika tayo ublein pen pau ba ka don ka jingkermen nam ta jong ikum ki khun samla ba hawit dai bat ka imlang ka salang ka iga bangiyo ngiu ka jing jot ka jing pra ngiu ya ka jing bom kermen ha ka lenti ki khunlong ki khna ki seir wat adu ki rangba ki temen ki kro ki pek ya ka pateng mentakum kita ka pateng ka ban sakut no namar ba kani ka jing sneu kawan ban tap kawan ban len shop kum bom don jing kermen show ya ta ka lawe ka ban wan te hendai ka ni ka thim ka ai ka jing kermen la ni ka long ka khubor yang ngilang barok kum ki bangai ha ka no ma ka kenhun balang bakani kan long ka benta pedeng na kam ta jongi bahap pedeng ke jing do jing kermen ba pipet ya kim lang ka salang ba di ka lawe ka banwan ka tien ka jong blai ka ong to kermen phi hau trai but ai na mar kata bakani ka youth week youth sunday ngat ban ka theme ka bangi don kam ban rakhi ya ka kan long kum shabi u bakan jaman sem uban plepat ya ki jumut ki jing perkhat jing kum khun samla uban plepat len uban kedau pat kum ka lenti nam ta ka jing im samla ka ba bet da ka bangin shania hau blai kum unong yalam bat kum unong kedau lenti na ka benta ka jing im ka jongi kum bau no rashemen sem habat telot ka jinget jonga dai ma uken uban bat yanga kata kong ka banga kwa ban penken mal ne ban kentu ha ka jingo i ka berit ka jonga ku blai shibun pastor ngit skemling ba kanika jingkeli bat ka jubab ka ba ppi ling ba joni ka jan miet kan long ka jingker khu ya ki babun ki samla ki badan hapo ka jali jong kari khasi hi baru ka we but ai ba ni ka jingra khiyut week ka jong imo kanum kut no tang ka ni ka tayo ka bangin siyo ban khliap ya ka youth sunday hani ai kan ngai long ka ban ngai pli bat ngai penrem ya ka do nuot bat ka men sim ka jongi dina ka liang ka jongi ke jeseng samla balang presbyterian matawaru ni ai khublei phi ka good news tv ka ba ai ka ni ka lat ya ka bangin yo ka ban ya shimbenta lengba ka jeseng samla bat bakan lugru ka jingker khuru shaki weiru ki ba pet ya ka kublei ne kam ta ka buram jong u amen